U don uwei u riewngeit uba leit sha ki jingïaseng heh kiba kum kine. Katba u pastor rangbah u dang kren ha kata ka jingïaseng, bad ka jingkren jong u pastor rangbah u ong, kiba wan ha kane ka jingïaseng, u Mynsiem jong U Blei u kren, u pasiaw, u ong, phi wan ryngkat bad ki pop kiba la ban khia ïa phi. Katba une u pastor u dang kren shaphang jong kata, uwei u rangbah uba bat ha ka kyrdan ha ka state government jong ngi, ha ki office sorkar, u khñium ha ka jaka shong, u ong, lada utei un don ha ka position jong nga, un ym lait. Ka mut uta u briew, katba u ïohsngew ba u pastor u dang kren shaphang ka pop, shaphang ka jingleh pop jong ki Khristan, shaphang ki kam ba ki Khristan ki leh, ka dei na ka bynta jong u. Hynrei namar ba u eh ryndang, u kyntait ïa ka ktien ka jong U Blei, u ïaleh pyrshah da kaba u pynphai nia ban ong ïa kita ki ktien, lada utei u nongïalap, utei u pastor, lada u don ha ka position jong nga, un ym lait. Ka jingmut jong ka ka long, uta uba ngeit ba wan na ka jingïaseng u dei u riew bamsap. Ym dei ba u don shakri uba don ka sap, hynrei uba nang ban bamsap. Phi, haba u Mynsiem jong U Blei u kren na ka bynta jong ngi ruh, ko para bangeit, ban ym long kiba eh ryndang, ban ym long kiba kyntait noh. Namar kane ka ktien jong U Blei kaba nga la kren ha kane ka por kaba mynta, ka dei kaba u Jeremiah u duwai ïa la ka jong ka jaitbynriew. Bad kata ka long ïa ka jingduwai ïa ka healing touch ka jong U Blei. Ka healing touch ka jong U Blei ïa ka jaitbynriew. Namar haba u la ïathuh lypa, namar haba u la kren, u la ïoh ban batai, u la ïoh ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei, u ïohi ba kane ka jaitbynriew kam i patiaw. Na kata ka daw u duwai ïa kane ka jingduwai ban ong, to pynkhiah ïa nga, Trai. Ma ngi ki para bangeit kiba don ha kane ka jingïaseng, ha kane ka step kaba mynta, ngin ïoh ïa kajuh ka jingmut. Ngin ïoh ïa kata kajuh kaei kaba u Jeremiah u la ïoh ban pyni, ban kdew, ban pynkynmaw na ka bynta jong ngi, ban ong, to pynkhiah ïa nga, Trai. To pynim ïa nga, Trai. Ym tang ba u duwai ban pynkhiah na ka bynta jong u, u duwai ban pynkhiah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ym dei ba u duwai tang ba un ïoh jingpynim, ba U Trai un ïoh ban nang ïai pynthymmai bor ïa ka jingim jong u, hynrei u duwai ïa ka jingpynim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Para bangeit jong U Trai Jisu, ngi don ha kane ka jingïaseng, ha kane ka step jong kane ka kynta. Nga ngeit ba U Trai un nang ïarap, U Trai un nang ai bor na ka bynta jong ngi. Hapdeng jong kane ka jingïaid lynti kaba ngi ïohi ïa ka jinglong ka jingman, ïa ka jingjia jong ka ri bad ka jaitbynriew, ka jingjia jong ki para bangeit, ka jingjia jong ki longïing jong ki bangeit, ka jingjia jong ki balang, to ngin ïoh ïa ka dohnud. Bad kata ka long ka dohnud jong u Jeremiah, ka dohnud jong ka jingïeit ïa ka jaitbynriew, ka dohnud jong ka jingsngewkhia ïa ka jaitbynriew. Para bangeit ha U Trai Jisu, nga duwai ba kane ka khubor, kane ka step, kan long ka khubor kaba nang ai bor, ban ai mynsiem, ban nang pynplie ïa ki khmat bad ki shkor jong ngi. Nga ngeit skhem ba kiba don ha kane ka jingïaseng kin don ki family kiba phi ngat ha kine ki ksuid kiba shyrkhei, ha ka jingring mraw kiba shyrkhei jong Soitan. Ka dei tang ka jingduwai, dei tang ka jingduwai.